Ka Jingpule na kasiti baar Paulus bakuj syaki Kristan ha Korint kalenong ka bakandai ka dukhat ka ba Henry hadu basipho utawa bet kendian un odru kendian bad utawa bet pahu un odru pahu man lau briu dei ban ai kumbau temu hala ka do nun om da ka bombang se ne basha penbor namaru bleyu iet yau ba ai da ka jingkemen badu blei ula men penbiang pahu epi da baro ka jing ai bakomta pinduk biang barabor na dong syadong bat pinla men penbiang pahu na ka benca ka kamba baha baro kumbala tho ubet pahu u ai ki badung ka hok jung u ka ne junom utaw ba ai sembayo nong bet bat yau kupu ban bam un sa ai ban pen roi yau sambai jong pi bat un pen bon shu shu ya u so ka hok jong pi ka ktien jong utrai ka sam ba shis pa khanar ka biang na dong shadong yau briu ubale sbun bat uba ai kaliang sok ubriu bating burom yu utrai bas ngom ha shibun e aki hukum jong ki khon ki kseu jung u ken sakrau bor ha perthai ka pateng bahok kan selom ka basuk ka biang na dong shadong yau briu ubale sbun bat uba ai kaliang ka biang na dong shadong yau briu ubale sbun bat uba ai kaliang ba penyat ya laki kam ki jam da ka hok onom sha pen ki lano ru ya bahok en second mau junom kabiang na dong syadong yau briu ubale sbun bat uba ai kaliang don jingting ya ka kubor basniu da ka da nur ka bas kam ushania hautrai da ka da nur ka bayai ne wan om syap tieng un yo i ya ka jingjot kinong shun jong u kabiang na dong syadong yau briu ubale sbun bat uba ai kaliang da ka jingkelut men si mu ai haki baduk ka hok jung u ka yen scam junam ya ka bor jung u en second tiu ha ka buram ka biang na dong syadong yau briu ubale sbun bat uba ai kaliang ka Jingpule na gospel bakhot kat kom uyo anes kalenong nga bakat ar kadkhot ka baar saw hadu baar pun rio Jisul ong halaki sungrang shisha nga ong hapi lamda usembo jang ukeu uhap hakendeu bat uyap usa tang marwai Henry ladaw yap usai so shibun utaw ba iet yala ka jingem undo yaka pat utaw ba isi yala ka jingem hak kane ka perthai unri yaka na ka benta ka jingem bom jukun ladaw no usakri nga udai ban bod yana badang ta badon mga usakri jongaru undon ladaw no usakri nga ukpaw na ay burom yo ka gospel jong try